Kajing Shong Sha Than Bamarway Klambu Por Kepala Sedang Mentakan Reuterik Jong Kalong Kemi Kekong Bindas Im Nakasnong Maulong Nong Tulu Kalayo Mensim Badio Jingkershan Hakaba Nak New Trap Youth Council Sengkemi Hapok Kejingilam Presiden Ba Roy Kupar Sundram Kilawan Banyak Kendu Pat I Mensim Kekong Bindas Im Kepala Shong Sha Than Ha Parking Lot Additional Secretariat Man Penbor Yang Sorkar Man Sinapen Bahaya Kesurok Nanong Po Umdan Hadu Sunapur Kene kejing yo jingkershan kalong kami om tang na ke HYC Henry Menta kejan mit kelayo jingkershan ru lagi kenhun kiriu simet manwan I mean sim ya kene kejing ki Shong Sha Than kene kalong kami Youth Council HYC Sengkemi marmar hadin mengilayu i katuga kubur keba iwe ni kilong kami dong kadong umdan na kasnong maulong di balawan menta kasngi ban Shong Sha Than hang nia po khmat jong kagit sekretariat oi wala kini kisngi kibladap ngilayu i nak kaliang jong kaseng ya ka kubur kepala pemi nak kaliang jong i niwe long kemi jong kajai penriu ibelakwa ban penpau kebeningkong kajing dawa kajong i kalong ban penbahano yo surok napo nongpo umden chapo surok sonapur kajing dawa kajong i kuma ka sorka nak kaliang nakapur sakapur ka Ukraine iki kentin ban ong ba usurok uday butlum jong ka development la ne jong karoi kapar la kalong ha kani gajala ka jongi la kalong ha kari ba ka perthei bro ko we ndek ba sosi kalong ba ya uniu surok pat ba jangai kumba sanpho khandai kilometer la dangam bakla na du nongpo adu hal lenti la ne ka surok ban ya so po sonapur la shu e ben menta da ki phau phau tli gisnam kai ka ba kalong kai ka ba sosi ru ban tep ba na kisan snam kisan snam ki bansawan kinong ki banwan kinong mi khmat ki jongi ki ai kular ki ai kren ki kentin ban penbit khamtam e ya ki nong shong snong jong kadong kathan nongpo jong kanongpo constituency bomdi tang nongpo constituency repo kajala hi brok wei rea kani hakani khlemat hakani kapor lamda dei ba ini kong imi shakhmat banwan chakani shani shalong ban pelong ya kani program ban sha thangan da ka jingthmu ban penbor ya ka sarkar bakade ban snano yo ni surok na mau di surok ubodon kam hadu kata-kata lagi pautuli gisnong kilong dependent hau ni surok ilayo cingtep ba kibriu don kiba shitom jur ha kitu kidong kithan ya kitu gisnong kimnut shu ban ra lang ba kali ban penpoi la kalong sapo nongpo la ne shalong namar ka jing sniu pala jong ni surok la ha ban syukit syuba ya ki ban penpoi ki hospital ki badon hapo asam kiba kinong shong snong ki ban mat ya ki jingja ki basofi tang namar ka jing sniu jong ni surok lamba ki kali ki ba ki shong wat banpoi ka jenjar ki banpoi wat ki jaka ajing sumar ti kata kapala pelong ini kong banwan mata kasing ni jaka ban nakaliang jong kaseng marmar mar sentep ya ka jingwan jong kong hang ni po sekretariat ya hang ni po additional sekretariat ngilawan mi ka jingwan jong kaseng ningkong e kalong ban aimen sim i bi imdei ban sngo marwei imdei ban sngo diau ban sngo kemang kaseng HYC borok we kandon haringkat asenda jong pi ya ni ka jingele ka jong pi hoi ngindon ru haningkat kinu kijing don kam ki bai kong idon kam hakni ka jingele ka jong i but nakaliang dong kaseng ngikwa ru ban pha ka kubur ka basai sa sarkar sa kinong mi khmat ki jong i la biang kat tu ka jing thok ka jing syukur ka jong pi na ka we ka por sa ka we ka por tak ba penbit ya kinong shong snong ki bat ba ki balui lui ki jong i khat san tli ki snam phila penbit ba on snano yo ni surok re hadu kani khlemat yo jingtep balang ba ki kot kisla ki bapa batangnya ka sanction ro empat ai na ka bat snai ka surok ka jingkeli ka long ba kai kita ka jingkular ka jongpi piyo ayu da ka ba pi chuthok ya ki pat ba ke jongi banong ba pin sasna kat batang ka pisa ban sanction ya ka surok om syam lasna ni penrem jor ya ki bakum kini kinong mi khman ni prem jor ya ka bakum gani ka sarkar ka bom snap ya ka jing nam jong pat ba ka jingdawa ban yo ya ka surok kamde ka jingdawa ka bakhlem shong nongrem jong ki pat ba nong shong snong kade ka jingdawa kabari ka hok ka jongi namar ngi jit ya pi ban long ki nong mi khmat ki jongi namar bangi na ka benta ba fin wanra ya ka roy ka par bat ban yo ya ka roy ka par ka nu ka dong ka than ba ka jala ka jongi usurok udai uta ubutlum bat ubodon kam tam hadu kata-kata tingi ngi penrem jur ya ki nong mi khmat ki jongi ki ba set kelut ki skor ki jongki ki ba matla ki khmat ki jongki bat ki ba set dam ya ka sentur ka jongki ki bom la ban ang ya kini ki jing sisa teng na ka sarkar ba ban ngap ya kani ka jingdawa jong ini kong ko basong nongrem bat nakaliang jong kaseng in yai don ringkat bat i
nang ni syakmat ru akni ka jingele ka jong i kat ka jing don kam jong seng ti kata kri ka kubur ka bangi kwa ban pha cha ka sokar lengba kani ka jingwan jong im ta singi hakni ka chaka